Kani kedai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi da imeri nong di walang. Kini gilong ki mat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Pentikina Menteri ki Company Head Lingsun u Jyotiraditya Scindia baka Sarkar India kan sa penmi shushu sa ars pa tali ki Lingsun rin hakini ki san sinem ki banwan. Letbu maunong rim usembut Menteri ke Sarkar Meghalaya ubak Presiden Tensong banchna ya art tali ki surok kali hamulai. Laraki le ekmen mintin ka sngi ka lingko snem ka bahdrip huway jong ka jingyo lai luoy ka goa na ka borsanchar kinong Portugal. Ki khubor ki babniya. Menteri ka tanat penher Lingsun jong ka Sarkar India o Jyotiraditya Scindia mintin ka sngi ula pentikna baga Sarkar India kan sa penmisyo show kat Lingsun bat ya ars pa tali ki Lingsun rin hakini ki san snem ki banwan kanang manyo penklan ya kalik kawan hakal lenggeri India. Haka jing jubab jung Scindia haka kenta keli jing keli haka ying darbar thawan Raja Sabha ulai thu baka India kadon tang nyo pusau teliki kat Lingsun tat hari usnem arhajar khat lai arhajar khat sau bat hakini ki prasnem beladem kila kieu hadu shispa sau pusan teli. Menteri Upaya Katanat jong ka koi ka khia ka Sarkar India u Dr. Mansukh Mandavia ula kentu ki paiba bakin penen kam dagi bicycle nomor tang ba ka herap ha ka jingko jingkhia handai ka long ru ka weni ki lat mandon ya gali air ka bakhut utai Menteri Sarkar ula shimta ha ka cycle ton ni ka jingko ngi cycle bala penya dagi National Board of Examination in Medical Sciences NBEMS ha New Delhi. Ulai thuru baki don buon tali ki ri bala kiyo sa prang ki bapenan kam buon di ki cycle ha kalek kawan. Mandavia ong baka long ka badan kam man penkela ya ka jing ni a cycle sya ka jing pen million ka man la kasgi ha ka jing im na ka benta shibon ki jing mentoy. Usembut Menteri rong ba ka Sarkar Meghalaya ba Presiden Tensong menhin ka sngi ula leit ben bo e maunong rim banchna ya artali ki surokali hamulai. La sakhi ka jingdon lang jong MDC ka maulai ba tebor lang pathau bonmut girang ba shnong bat ki we anchna surok kali bathamai hamaulai hadin south hosnem ka we ka dei ka bajrong north point south san khandai kilometer ka ban pinya so e ka maulai mots air bat ka maulai jayur ba sakwe pat ka surok ka jrong north point iwe ar not kilometer bat kan penyeso ya ka riat medi bat ka maulai nong pedeng ka jing punut pensep na kamta kita ki artli ki surok la khen antan ar kelur tingka kat ba ka jilla Meghalaya kadang penkhre na kamta ke election house nem ar pulai ka waini kinong elam ka seng congress ka Dr. Ampurin Lingdon East Shillong constituency ringkat ruba Muhindro Rapsang na West Shillong Assembly constituency kila eno ya kakamman penyeso LD baka National People's Party NPP katai kanong elam jong ka seng congress kala pentip ya ka jing eno seng jong ka sya unong elam bah kliro jong ka congress u Mallikarjun Kharge u Rahul Gandhi bat ka Priyanka Gandhi. Laban pun kemau hangi ba ka kong Ampurin Lingdo pat laingot ki wepat ki MLA ki ba kentop ya ba Kimfa S Marbanyang ngarambrai jerngam uba Meryl Bonds in na nongpo ba uba PT sau kumi na monglai kila sya suspend license siteng na kaseng congress na marba kila lek krishani ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA balalam khamat da ka NPP ka badranlu ka BJP kum ka we ni kiseng ba krishani ka Sarkar Meghalaya. Lakamilinti boba marbanyang ula benit penyeso LD bagi NPP bat lesi uba asim bat uba saukmi kila bandrung syakaseng UDP haswa jong ka election. Kani ka khubor kawan sipi nak All India Radio Shillong. Katba ka jingpuni marbam ha barosh telu perthai kila nang hiran na lor ka jing nang yaikiyo ka jingbun beri ho perthai la syam ba ukurai ude uweni ki jat jingbam uba taymet bat uba laru bandi hakador ka bakam jam de namar kini ka daw ba ka United Nations kala syam ya ka rai men penmenai usnem arhajar arpulai kumu snem ban pen khlan ya ka jingrep krai katanat ka bakmi ka kamrep kamriang ka Sarkar India menhin ka si kala penong ya ka tamasai ki jat jingbam krai ha baro artri ki yang darbar thawan kum shimta banai jing kai shiki de khot jongka ya ka jingnong kongsan jong ukrai. Laraki kiling ko snem ka ba ndru huway jong ka jingyo lait duway ka gawa menhin ka sngi
Deh ka bakom gani kasngi bala palat luat ya ka Goa na ka jingsin syar kinong Portugal hadu South Pa San Posnem. Ka Presiden Jongari ka Draupadi Murmu u Vice President Jagdeep Dhankar lembat u Menteri Rang Badu Narendra Modi ki pa ka jing hublai sha barok kinong song snong Jongari kamtam e ki pa nyong song snong jong ka Goa. Lalren Nongma ubala ino ya kasuki Deputy Speaker jong ka Inorbar Thawaan ka Mizoram un sabam smai ku Menteri Sorkar minta kasngi. Ulat jong ka Jala Mizoram u Hari Babu Kambham Pati un penya ya ka jingmam smai jong u Lalren Nongma ha ka jaka jong ulat ong ka khubor Sorkar. Lawan pengkema biang hangni ba uke bei chua ula ino e ka kanhon menteri jong zuram thanga ha ka khatlai trik unno pra ba ulat ula pen khamti ki kam jong u ha menteri rang ba tar hadu banda ai hukum da kamoi pan. Ka Press Information Bureau Shillong min ka singi ka penlong ya ka program IG kai bala tip keteng kum ka vartalap ka badai Kami ba kinapathai kubor hak election bat ka media kumjuru ka electoral risk management bat ka media communication. Lapan long khanang ye ketika program daga jingthmu ban penklan ye kitanrai jong pathai kubor bat manhikai kerpang ye kinapathai kubor kumnu banya dai ladi hak pathai jingtip halor ka election bat khamtam e ban sei tang ye ki kubor ki basisha. Hakajing Kranjung Chief Electoral Officer ba FR Kharkongor ulo ong ba Election Commission ba ka media ki don ya ka jokur kom trekam hala ka jong kadur ha ka ba persyang man pentikina ba election kan long ka ba ya renti ula kan tu ginong pathai khobor ba kin tre ha ka ta kom ban aijing tip ba tikina ki pat ba u Director General jong ka PIB North East Zone u B Narayanan u ong ba khandai pho nakshis pa jong ki khobor ki ba shukor la man lap daga basuk la dangi penan kam ya ki internet kidon lo shibon ki lat ban thau ki khobor lam ler ba ula kuntu ki nong pathai khobor ba ki dei ban song thob ha ya ka ne ka Sorkar India ka ong bala pendong kerteng hadu palat arpu pra point saw hundriu klur ki nong belasngi ha ka i shram portal dat hadu ka khalai terik unno pra menta usnem ha ka juba bala ai re ka jingtho ha ka yenor bar thawan lok sabha u mantri khna ka tanat labor but employment u rameswar teli ulo ong ba na pringini sanfu ar point pra iwe na ka shispa ki de ki nong bala kan thai ba sa phunyo point iwe khnai na shispa ki de ki shinrang ulo ong ru ba ka Sorkar India ka la shim ye ki lat trekam ki ba bonjan ban pun khlan ki kan thai bat ba kin yo yala ka jong ka buram ha ki jaka tre jong ki Lapelong ka program ban itu iki kan hun trekam ki ba pher jong ka Meghalaya ki bla trei bha ha ki kam ki be dei ba ka jing pinroi ha ki than nong kandong ye ka te ka program lapelong State Convention Center Shillong khar arkli ki kan hon kan thokru iki reu shimet ki la yo ye ka jing sha itu ba lapen ko burom ki na ka banta ki jing trei ha ki kam ki ba bonjan ki la yo ru e ka rinsan bin power thai da ka ba samlang ya ka rukom trekam jong ki ha ka te ka jing elang Hashwa bangin penkut ya kini ke khubor sasisen pat ngkuli biang kini kimat ki bakongsan pentikina menteri ki company herling sunyu ujotira ditya India baka Sorkar India kan sa penishu sa ars patli ki ling sunret hakini ki sansnem ki panuan Legbu maunong rim usembut menteri ke Sorkar Meghalaya ba Preston Tensong ban snaya artli ki sro kali ha maulai bala rakhile ekmen min kesngi ye ka lingku snem ka bandrup huai jong ka jingyo lai do ka Goa na ka bor sanchar kinong Portugal kattu gani ka khubor ka lakon bakala wanchipi na ka All India Radio Shillong sngo bhaban apat mata sai ka program ka banbut